Te yero try ko gi para banget but ki dear viewers. Syabangan ai kani ga jingkran kadan kabak long important bha kablong ba dan kam bha mar kadega basic foundation ni ga jinget jong pibat klem kani ga jing hikai pinumla ban sngau thu pat igi be ki jing hikai bat kamanto ye pi lada phimyo ya kani ka ban hikai mta te syabangan hikai kani ngakwa ban pentep syapi bangi dan ka yeng jing duai haji au lans nolin ni penduai na mata gi bapang gi basitam bat khamtam na ka mata gi tu gi basate sakho magi jinglien basneu how drugs akakyat haga jing pat film aurea haga jing im aurea haga jing im klim nang ta haga jing sate sakho magi jing mat perkhat ki bor jong jing dum nang ta ka jing mlien ban sngosi ban khuslai ban gossip bat kinu gi jing sate sakhom ni penduai bat khamtam ngi dahikai ya gospel jong Jesus Christ kat kum baktian ba pinyo mat ya kata ka jing khapat ba pinyo mat ban nang kiu ha jing em jong pi da ba yo ya jing em thamai ha Jesus Christ te namata ka ngi penle ya kata jing plapop ngi penbe ki min sim baman ru bat ngi hikai fi ya jing kharsin tementangan aino yang ka jingkran bakani ka jingkran kadai ka basic foundation ng of mipi balada pimyo ya kani maksud kran balada pimyo ya kani pinlet jing sang hangno pinlet jing sang katno snamru kam dan jingmut ya pi bat pinum la ban jam banyak nak kawai ka jinglong mesim ka jinglong kawai ka jinglong mesim bakata kadai ka long syapang ka jingka arsin dengan ai ni ka title ka jingkapat lani ngalak ban bu kumno hatu pilamat ya ka jingkapat hatu pilamat ya ka jingka arsin tong ini petno but ngini let mentana ka gospel u yohanes kal nong ka balai kan ni kalong practical bang ni kai fi kam dei ka bang sukai hi theory mereka belong practical di gospel yohanes kal nong ka balai kat khat ka ban ningkong hadu ka basan ong tiladan u briu u banaki parisi u bakerteng u Nicodemus unong sensyar jongki jiu uni ulawan hau jisu menmiet bar ulong hau kunong hikai ngitip bamelong unong hikai ubalawan na ublay na maram dan ubala banle yakini ki kamba yaki bamele lamda ublay ulong rengkat batu pait uni Nicodemus layatu ngani ka Bible finda pulis kamsha romru long bau Nicodemus udai unong sensyar jong ki jiu mot udai unong hikai ru jong ki jiu udai parisi habing ong ki parisi kitip ba ya ka hukum jong Moses kitip ya ka jutang ka barim mdei ki bam tip ya ka ktien jong blai kitip ba ya ka ktien jong blai kidan ka head knowledge kidan ka jing tip kila long ro kinong hikai hakis synagogue mila menong kini ki farisi de uni Nicodemus pat wang no uni lawan hau jisu menmir bawla ko nong hikai ngitip mamelang unong hikai bawan na ublay na maram dan ubala banle ikini ki kamba iki mamale lamda ublay ulong ringkat batu uni Nicodemus uper ki bagi parisi uni Nicodemus persya yu Jesus Christ ki bagi parisi ki persya bayu Jesus Christ ki kran persya bayu Jesus Christ ki temu bat ban peniap yu hari Nicodemus long kumta usngau tu bau Jesus Christ uwan na ublay usngau tu na maru ki kamba bule baulawan manmiet ban ong yu Jesus Christ ban ya tu ya kata mot bangan ban ong ba jisu ngamlong kum kita ki parsi na mar ngatip nga ngau tu ungat yu ba uwan na ublay henry pin pet akat khat ka balai u Jesus Christ uklam ong cabas Nicodemus malayo jing penim malayo ka arsin uklam ong gumta pen Nicodemus upediang ni Jesus Christ boden rei Jesus Christ uklam ong Nicodemus cabas mel adap ka arsin namar ba me ong yang bangawan no blay cabas meladap ka arsin reu Jesus Christ address be Nicodemus wong kumno wong Jesus la yatu ba ula ong hau shisha ong hame lamda khapat yo briu omla ban yo ya kahima jong blay ba Jesus Christ address yo Nicodemus namar ba usau tu Jesus Christ ba uni Nicodemus uwan makana ban ong kumta umpat yo ka arsin udai nong hikai ki jiu tip hai ka Bible hanrei umpat yo ka arsin umpat yo kapat
hang ni ong kapat pi tang ban yo i ya ki hima ki benang u Jesus Christ ong dan kam ban kapat wang u Jesus lai tu bolong hami shisha syang ong hami lam dah kapat yo briu umla ban yo i ya ka hima ublai kani ka jingban shisha ke impress au bukwa Jesus ban impress au Nicodemus ban ong Nicodemus me mempat kapat ngakwa ban ya tu eme wat bala ma ong yang abang ada kun bang ada unang hikai bawan ublai ngalek ki kamba kan kambut kata bala kapat eme kambut te para bangai tang bapi ong oh Jesus ngangat hami oh Jesus ngala duai hami oh Jesus ngala one shigi Bible study ngala let shigi jing ya seng ngala syem ki program ngala le ngala hikai ru ka Bible kani kamut ba lakapat pek ba na amdai banga yo piong ba nga sanga beriu ngamdai kata bun ki sutu bakalangan ring akwa ban pen i na kani ka Bible baka dan kam ba Jesus Christ wong dan kam ban kapat tang ban yo i ia ka hima ki benang dan kam ban kapat mdai empat yo rong ni dang tang suban yo i to kat ka basau Nicodemus pe hang niu la kulumar Nicodemus uang ha u kumno la ban kayo brio ha bawla teman ula ban psut pat syaka kepo ka kemi jong u ban kayo pe Nicodemus semua tu ya ka ka bau Jesus Christ uang ha ka ba kenjaman sim ban kapat ha ka ba kenjaman sim namar u Nicodemus usule ha ka ha ka badan kat kum ka jihikai kaniam ki Parisi umpat ya kenduk si sayu Jesus Christ hoi ulah sedang ada maya yu Jesus Christ ka jing ada maya ka mut bangin yo jing penim lani ban yo kata ka jing ka arsi jing ka pat jing ka arsin unikon mas uklumar hang ni nang mut bau Jesus Christ kuran si panggado o Jesus ya thu pai pensyai o Jesus la thu shisha ong hami lamda kaya ubriu na ka bat na umensim umla ban let hapo kahima ublay pai hat khat kabalai u klampat ong ya ka bandrung sikima rumlai wang tang ban yo iswa ya kahima ublay dan kamban kapat hang ni andala hang ni hat khat kabasan le Jesus Christ udo ong sendan u Jesus lai thu shisha ong hami lamda kaya ubriu naka bat na umensim umla ban let syakahima jong ublay hang ni Jesus Christ le ulang specific sendan wang lamda kapat nak bat na umensim omla ban let syakahima gimana syakahima ublay ban rong syakahima jong ublay dan kam ban kapat lani ka ban born again lani ban ka arsin pet hang ni wang ia ka balakha na ka jong ka do kalong ka do bat ia ka balakha na ka jong umensim kalong umensim pet ukuran syapang ka jingka hang ni oh ia ka balakha na ka do ngidan ka jingka ka do ba ka jingka ka mensim khat banyo ong wat sngo kundet te bangala ong hami baka dai ban kapat ya pi pat ban kapat ya pi dan kam pe hakat khat ka bakhandai lai uang kumno dikudumas unikudumas lai thu bolang hukumno kini ki ai ai kila ban long pe bau Jesus Christ khat ba shi pawang u Jesus lai thu bolang ha u melong unong hikai jong ki Israel bat mem tip ikini ki ai ai ru pi yang uni Nicodemus sundai nong hikai ki Israel u tip bai ka Bible ndrei banai ai syapang kini kala ban long para banget para banget ba pila puli ka Bible pila lech gi jingyaseng pila long ru kinong hikai ndrei lesi pilong kum Nicodemus abam patla kapat yu mba patla ka arsin tongan ai nu kusabalai bau Jesus Christ ushim habau Jesus Christ ang ipibun sin habau hikai ushim ru naka ai ka badan haka saudang saukun ushim naka pertai nang ni ushim upanya seriem bat ka jingka ya ubriu fi ngan pen i hang ni balai Jesus Christ ushim ni ushim jing rungdung naka jingka naka jingka mo kan siapang ka jingka ya ka balakha naka do kalong ka do fi bapin rung haka hima jong kapertai sengap bahai kani bapin rong syaka hima jong kapertai dan kamban kai pi nakado pi le si pinum lak ban smotu tatongan pensyai ba dan pensyai bahai kani haka jing embryo ya ubriu lapun mo hapok ka kepok jong ka kemi mo hapok jong ka kepok jong ka kemi lapun sywa lapun bat ini ibalapun ila dan ka jingim fika life
starts at conception. Katin parang kaong conception at 8 days mo. Pinalit na ka medical science mo kay tu ba ya ubriu lapun bat prasni mo la dan ka conception itu mo prasni la ila long gi jingim itu iba prasni itu iba lapun mo la dan jingim long demot kendai benai ka kemi ka pun ya iklung bat wat mot ba impat dan jingim ila dan jingim mo ila dan jingim ila ki ila dan ka mensim ini klung nak kata-kata wangi hikai ba kanika jing penhap kun kadika pop namar kala long kum ka ju kum ka jing penyak beriu nak hen namar ba ila im ti klung tin rei ini klung ngan ong ipi ba ini klung ngan ong ipi ba ila im tang ba im pat mi syaka pertai empat kai fisaya kata dan kamban kai dan kamban penkaya i syabar mencuaki dan kidhai mentaki dan ki ANM ki auxiliary nursing and midwifery ki ong begitu ki nurse ANM ki badan sikinong kendang ki bayarap mo ban le kan ki jingpen kakun ki badan sikinong kendang syaki sor ki dan ki GNM bat ki general nursing and midwifery lani bat ki BSc nursing mo ki badan ki doktor ki dan ki hospital kini ki le ya ka jingpen kakun ha ka labor room lani ka tu ka jaka kamera kakun lani teng-teng ke dan ka doktor hak ban le ya ka surgery mo operation mo CS mo gato cesarean section ka biki khat ha ka medical science mo baki penkha ti kadan kam ban penkha pi lada uklung balapun ketai benai pihak ban penkha no lom takala put kut kapor ka ulak ban yap no ru bat kadan kamru haba pini i ba penkha ya uklung ba penkha ini klung bala dap pura kendai benai bala dap pura nong pi kadan kami ki nong penkha ki ba expert lada pim sei ba ini klung pim ki bat irong jaklia lani pi bakla man sai pi selaman sai ini kelung ila ban kha ana dan ru ki balong kita ki kelung kilong stillbirth ne ki yap na ka kpo jang ka kemi abi khat ka medical ayu mag ong stillbirth ki yap ka kpo jang kemi de dan pat ki ba klempen khabha kulumar kinda mi shabar kilong anna nong ki em ti ki em re ki anna de dan kam ki nong pen kha nong pi habala dan ka jing dan kam pat ki nong pen kha ki ba pen khabha ladam pen khabha ka kelumar ka jing jong beri kala ban anna ban thko ti am tang be la yo jing im ini kelung dai dan kamban pen kha be iwan syaka perthai kani ka dai ka hima jong ka perthai ta ka dai bau Jesus Christ ong ya ka bal khana ka do ukam ong ya ka bal pun ka do ong ya ka bal khana ka do no ya bal khana ka jong ka do kalong ka do bat ya ka bal khana ka jong umen sim ulong umen sim kan mau bau Jesus Christ pat lapun da mensim bakut ndre yang i ki brio barok lapun da brio na ki kemi ki kpa takadang i dan kambha ya kan ban sngow thu ban menta haga jingim ga ba kenja mensim dan ki brio ki balapun da mensim bakut pi dan ki brio ki balapun da mensim bakut ki la sngow thu ya ki la sngow thu ya ka jingkala ka bumut kila sngow tu ya ka jingat kila yo pediang ya ka ketien jong blai la ban pen kha yang i dau sembai la ban pen pun yang i nang wat nai pat kran ni ka jing pen kha la ban pen pun yang i dau sembai ka ketien jong blai le si dan na pedang jong pi ki bala yo sngow ya ka ketien jong blai kila kala ka bomot kila nget hau Jesus Christ kala dan ka jing pun namar klem ka ketien jong blai mla ban pen pun yu beriu la pun ha ka ketien dan kampat ya pi ban pen kha shabar pi haba ye ikhlung ila pun ila yem la pen kha shabar ha ka medical terminology itu ikhlung iba pun ha ka po kemi idan ha po ka amniotic fluid no ha bagi ong ka amniotic fluid la sop iaitu ikhlung da ka itu iba pun ha po ka kemi jong ikhlung la sop ya da ka amniotic fluid ka de ka pi sapet na ka no niki dictionary la mentek medical dictionary la sop iki da ka ba itu ikhlung idan kamban mi na ka idan kamban mi no na ka ayu na ka kpo jong ka kemi idan kamban tang kata dan kam ya ini kelung bandala sei sabar ban pensat
kloi pindah ki doctors bat ki nurses ki lihat kamu ki pensat ki pen khoi no iti klung wot ki pensat ko ba namar ibet ka thet ibet ka jaklia barokat ila yam shaka pertai ila yam la khaim tabadan kamban pensat ba dan kamban pensum bat kum juru ngi ki bala dan khun ngitip haba haban pensum man la khasi ti klung ibarat man la khasi kan mau por bidang red ikhun jonga ngia pensum man la kapor bat i tinggi haban pensum ni ti khun haban pen khut ni di thet khanang ba kanum bet jakya ta kalong ka badan kamba ha ka jingim jong ubriu bleu la thaw ko baklam ko pinum la ban im 70% jengi ka human body ya kan ka mat jengi ka dan ka bat la da film di lai sngi fi sha jing it le lai sngi kam long shu ba fin sha jing it dry fasting palat ya ka lai sngi klam di fi dan kam ban di ta ka long ka ba important u deu bleu bala thaw ko baka dan kam ba kani tika dan kam ba an so thu ba ya ki bala pun dan kam ban pen bhaka te kom juru ha kaya ka babiang yakini ki bala pun da mensim bakut bala pun da mensim bakut kat kum ka ketin jong ublai dan kamban pen khai ki kum bau Jesus Christ wang la dala kapat pilai i ya ka hima ki benang pila sedang ban sengu tu ya ka pop ya ka hak baga jing bisa pila dang sengu tu banga ngala le pop sisa ngala le pop khamat blai dan kini renjan ki pop le sika pop jong jing kwa brai ka pop jong jing gosip ka pop jong jing pampuli ka ba ka pop jong jing bom duai pila sengu tu aba pio sengu ya Jesus Christ pila yo sengu ya kata ka jing syayap jong Jesus Christ nama taki pop pila yo sengu ha ya ka gospel bau Jesus Christ wa syayap aga ding penaula mipat kala dan kata wa pi sengu tu ba ban light na kata ka pop ban light na kata ka pop dan kamban plai ki pop dan kamban kela ka bemut dan kamban yo site na ka senam jong Jesus Christ bat pila le kata orang pila le kata pila sedang kata kadai ka senjam bala pun ni pidung mensim wa pila so tu pleng menta pleng hoi ngal anget pleng menta pleng ngala i renjan kini ki pop baro kata nga sungok tu bang sulet jing seng klempat dapnya kendu i pop ngamdan ai ka jing bang ni Jesus Christ ngamdan ka jing i tikala dan kata ka jing pun rei dan kamban pen kapat syabar kadan kam sakawai kapat ya ka bau Jesus Christ wong lamda kapat ya ubri upet naka bat na mensim sengap bapat kini di kentin Jesus Christ wong o Jesus ila tu syang ong hami lamda kaya ubri naka bat na mensim la ban lat nyapok ka hima jong blai la pun da mensim dan kam ro ban pen kha ha ka bat da mensim pai hang ni ki bri ki bakla ba o Jesus Christ sudah keren syah ni wong naka bat na mensim u klam ong tang nak na mensim kadang ka jing appear nak bat na mensim ong ka kalong important kalong element kadang ka element ka bau blai pendan kam nak kata ka ya ubriu balak kela ka bamut sisa bala anget sisa bala da pun sisa do mensim dan kamban pen kapat habakila ket kela ka bamut pila ni la pen be ki mensim baman ki mensim pop ni da ka jing ay jong bleng aku ban pen syai fi habaki wan ki beriu syaka jing duai syaka ni ka pre santa ni ki kendu ngandai kendu ngap pen le bai kan ni ka jing kela ka bamut ngada syong bat ki ngada keli ba hatu pi sungok tu kumno pila anget ki ong ki ong tentang namar lada ki muan da ka jinget na dia mla ban pen bayu ki pat dan ka jing pen hap pun mensim khu ki hap yo sngau saya gospel ki hap yo sngau yo Jesus Christ baula syayap ka dia pena ki hap yo sngau baula mi pat ki hap yo sngau ya kata gospel baula ba era pop jong pertai tin dala kila sngau tu kin seong ngala sngau tu kita tang ba ngampal la lut na ka pop kin ong ngadang pet ini film jaklia ngaya struggle ngai tika dan kam hang tu kan ban penlek bahaya ka jing kapat dan kam kumnu dan kam bangin yarap bikin play pop pi uyu anis nok pen baptis ru penlek kata pinapet na gospel Markus syua ban pen baptis syua ban khana ko ban mensim syua pen baptis uyu anis ule mnu udah pen play ki pop gospel Markus kalau nang ban kong kat ka basan ko ong ki laiwan syuyu anis pinda puli nak NIV ka clear ong ki wan na Judea Jerusalem na Samaria ban giwe ki jaka ki laiwan ki daya plan ki pop pi uyu anis upen le kata ka jing pop batla
penbaptis ki hakawa Jordan kadan kam ba penlek kan ga jing plapop begini gi leaders gi ba hikayah ketinjong belai lada PLD pila yok kapat dan kam ba kan kalong very important kan ni baki mensim kin im baki yok man pen kapat pihak penlek kan ga jing plapop bat ki plalut pun gi ba plalut gi pop dan gi ba plai gi pop pen hap kun dan gi ba plai gi pop aurea bigile dang red ki ba ki le aurea ndala he bagi syangklem ki plal kini kenang ba haba ki apla kadan ka jing saki bat kumba ka tinjong bleiru ko ong naka kani ka Jacob san kan ri ban ya apply kita ki pop para banget i kumba pi ka kam ki apostol alno ga bakat pra ka khandai arpo baki tu gi blanget ki daya plan ki pop ki langet ki dan kaman apply kini ki pop ki apply kini ki pop bangi dapan be kini gi men sim baman bat ngi dai i sisa baki briu ki lat lut ni gitu ki pop baki ki sedang ki mlek syuk namar ki la plang la penduai kertang jong Jesus Christ la pen be ki ksut la duai baki la sedang ban lat lut ni kan ni kala don ka jingkaan kala don ka jingka ki lat lut nak pop nawar traji suang pin yok sngawi ka jing sya baka jing sya kan pelat lut fi baka jing sya jong Jesus Christ ka pelat lut ni ki pop ti andala adab nang ta Jesus Christ sange ni wang kumno wang yau lamda kapat fi nak bat na mensim kai kan ni ka kamut kumno kan ni ka ban kapat nak pet Jesus Christ ukuran kumni finda ka pet nak gospel Markus kalau nong ka ba khat riu kat ka ba khat san khat riu wang hilat yalap ya gospel uta ubanget bat yo penbaptis penim ya kan ni kan wang baptizo ban penbaptis aku ukampan kut tang ban kala ka bamut fina puli ya gospel Markus nong ban nikong khat ka ba khat san Jesus Christ ong ka hima jong ublai kala jan tu fin kala ka bamut pi ong tu fin kala ka bamut hang ni ha gospel Markus uklam ong direct bat ya jing penbaptis ukuran syua ya jing kala ka bamut bat ban nget ya gospel hanrai pindai i hang ni Jesus Christ uklam i tangata haga gos hakal nong ka bakhat briu jang ju ka gospel Markus uang ya kita ki balanget mot kita ki balak kala ka bamut basya ki langet sya dan kambat penbaptis man penim wat ong bagi digi kentin jong na pihap syim bat ngila ju i ya kan ni ngai tu practical fi haba ngila penle kan ni ga jingkala ka bamut basisha bangilet ban penbaptis ya ki briu ngi i sisa bakinda mi nak ki mi pat dau beriu bertamai lakai ki nak ki yok pediang sendan ya ka jing penbaptis mensim bakut lapun ki dang mensim bakut lapan kai ki da ba lakapat ki ha baki kela ka bamut ki plai ki pop lapan baptis ki ha ko kapat nak bat andala dam takinda mi nak uwan mensim bakut bat tang ki bun ki yok ki beriu ki kran ki bai pat ki telik ngadan ki video ban sakhi ya kata sungau tu ba para bangai mendai banga persya inu aku ban ya tu ka jing syaban wan rapat ya gospel ka ba dai kat kum ka tinjong belai ya ka ba uji Jesus Christ bat ki apostol ki hikai pin pet kum no ki apostol ru kim hikai teng ngong pi la da pim toket bania ya ki beriu ki laki lakha arsin MP hikai ki Bible study sisnam arsnam laisnam kamentoi nama pi long pi hikai ya ka tinjong belai ki beriu ki badang nyap ki bampat yo era jing kapat unle ayu kan tu beri unum sungok tu uhab ban im dan syaka jing im ka habak kenjam sim pet pin i ki apostol ru wang gumno ar lai pu prenyo ar lai punyo pe wang gumno wang Petrus ong hati haba kila yok sngau ya kan dia kala dungak i haka doknut bat kila ong hau Petrus haba Petrus la yalap sepang Jesus Christ ubala yap ubala mipat bat bamaki kila peniap yo Jesus Christ daki keti jom ki kila sanar u kila lepop ni bun ki beri ki lepop ban sanar yo Jesus Christ leng baki kam aurea ke baki film jaklia leng ba ki jing bishni beri leng baki ki baro kat baki nang he tiki dan kam ban kala kam le de ka jing bam puli kat ba ka jing bam it yo blai baro ngila sanar ni kun Jesus te yo Jesus Christ no de yo kun Jesus Christ mo te dan kam kan ban kala kam Petrus wang kum apa rakum ngin le wang te Petrus la itu ki to fin kala ka bamut bat an pan baptis pi away haka kerteng jong Jesus ya ka ban yo maap ni hipopan bat pin yo diang ga jing ai men sim bako ka kran syai hang ni ba dan kam ban kala ka bamut shwa
Bat ban kelak kabumut bala nget hau Jesus Christ. Ndak kila nget ki kelak kabumut. Ndalani kan la kelak kabumut ki nget ki paisu Jesus Christ bat Jesus Christ ku Petrus kampen kotang tula cabas pila arong ka hima jong belai. Wang kumba wang Jesus Christ si wang tu fin kelak kabumut ban ad pen baptis pi wai puai ka kerteng jong Jesus Christ ban yo ma bigi pop. Dan kam ban pen baptis ban sat no daka snam jong Jesus Christ haka jong jing pen baptis sengap ba ban sat daka snam jong Jesus Christ haba pilat saka jing pen baptis bat pinyok priang ni mensi makhut ade pilak ban keli pinong baksan no pilak ban keli pilak banong kumno kumta kalak ban long kumno kumta fi ong hana haka jing pen baptis sat daka snam jong Jesus Christ haba nget ken sat daka snam jong Jesus Christ haba la nget telak biang am la sat daka snam jong Jesus Christ para banget wat so tu bakla ka kamla ban pen em fi hanrai haba pi let ba pen kok ngo haka jong ka jing pen baptis haka to kapor kawan ka snam jong Jesus Christ ban sat ya ka do nut jong fi hari ngamdai mga keren syabar jong ka ketien jong ublay sengap nak city ginong rom upol wong kumno sengap ha ba pin so tu badai haka jing pen baptis ba pil anget sya wat julet takadang ong ong ya kani wat ju kerki ban la cara jing pen baptis lam dalak kelak bamut besya lam dalak anget sya bun ki beri gilet pengam plum pelam kinda mi nang tu klam dan ka jing pen im namar ki kampat so tu pa syua ya kani ka jing ken kapat kani ka jing kajing kapat lengba kajing kelak memut kajing gospel kampat sungutuk kelempat damat ndai tambah sungutuk dei ban damat dei ban dayuk lat ni kita gipop wat julet kajing pen baptis namar kampat penton pat buriu lada sei kelung ibayap nak kepok jang kemi kin pensum se mento syu bonam gi balong sei ki khayap unto mento syu ndrei ndak ndalak khaim buat ki hapan pensum pensat ki i ra kumto te ka ju akapor balak mi jadi kelung belak ia maka jinglong mesti milak pen kapat dan kamut buat ban pensat pensum haka jing pen baptis haka baka snam jong Jesus Christ kawan ban sat tong inya puli naka city kinong rom nong ban riu upol wong ayu pat tingin ni ong in yai ne akata ka pop baka taka jing ai kanang yo roy belin pol ukuran syahni ong tu pinang pin yai ne akata ka pop banang roy belin ukuran ya ki balanget hang ni pet ka baar wong kumno akat ka baar wong kum taem pet kum taem mangi ki balayap ya ka pop kumno ngindang ya em syu haka kumno piyap no kumno pi penyap no ya ka pop hadin pila kala ka mot pila pla kumno pi penyap no Petrus wong ne pim jutip bakat ki banangi ya ki balayo pen baptis ya ukris Jisu la pen baptis yang iken ya kata ka jingyap jung yo slow pat ni wong kat nangi ki balapen baptis ha ukris Jisu la pen baptis ke ni syaka jingyap kai ka jingyap jung Jesus Christ kam dai ka jing pen mi ya ka snam badai hang ni apa pilet syaka jing pen baptis kawan ka snam jung Jesus Christ ha ba kenja men sim pilet kata ba ka sat ya fi wat juang bam dan kam jing pen baptis wat ju sngo tu bakla wat ju ong sunget la yo ayu kam ong ra tin jong blai da puli bhai kata kam ong rutang ban pisunget Jesus Christ uang da kela ka bamut hatu pila kela ka bamut menta ngakeli daerah nde tu pila yo mak ni pop hatu pila la lut nem ni pop para banget ngakuran ya kanina marsisin ngar ngala ada pengam ka handrai ngakam kela ka bamut bat kam dan ga so jing sai so handrai indang ngala kela ka bamut nganget si sang alet arsin ka jing pen baptis bat dan si sau so bangalala syaban hikai kumni ngalala ban daga jing ai jang briu am syu manga handrai ukris hanga ula pen la yang ba ngan kuran ya ka jing si sya bangan sngo tu iki jing keliu ba mayan jang blai bangan so tu iki momensim bangala la lut ni pop mensyua ngamla ban keren gumni ngasak te sak khom ni pop pinumla ban keren pinumla ban duai pinumla ban syarai blai la danang sak te sak marau ki pop pila ban syule si banai armana pin satat no pinumbang ban duai pinumbang pin subang ban syu dibit ban syu keren Henry kamdan ka bakenja man sim Henry andala kapat efi inda pila san pin sai ya ka bor jeng ublay ngakuren ya ka jingsha bat ngaru anda ngaladap kela ka bemut ngalet syakani kan bong pim jutip bakat ki banapi ya ki balayo pen baptis Christ la pen baptis kan ya pi syaka jingyap jeng Jesus Christ pilat syaka jingyap haka jingyap ka dan ka syua ban yap dan ka snam jeng Jesus Christ kawan ban sat khut hip hop namar kataken la tep lem yang ibot Christ pilat sendan syaka gospel pilat syaka taka jingtep jeng Jesus Christ
bat kumba lap namar katakan lap tep lam yangi batu dah ka jing pen baptis pet lap tep lam yangi batu dah ka jing pen baptis ya kata ka jing yap jong u ban bat kat kumba lap pen mi pat ya ukris na kibayap dan kam bapin yo ya kan ga bor jong ka jing mi pat bat kumba lap pen mi pat ya uji kris na kibayap daka buram jong ukpa kum tangir ngin ya hakamat ka jingim ga batmai no bangiru ngin ya ka jing thamai ka jingim bat habala say fina wan men sim khut ka dan ka bor jong ka jing pat kani ka de ga gospel ga bapura bala khapat ya fi anda pila kala ka bamut ni pop anda la lech ka jing pen baptis ka snam jong Jesus Christ ka wan ban sat i pop jong fi ba pi mi pat ko mo beri wat mai wan men sim khut pen mi pat ba dan ki video ki bangala badan ban saking ni ba masni di ki om ibu kti ki yok pediang sendan yu thli yo men sim khut ki kran di ki thli ba mai syuk pan khat ka basan ko ong namar la dala penyap sap lem yangi ha ka jing serim kata ka jing yap jung kum tarung in yo long ha kata ka jing serim ka jing mi pat jung bangi datip kani bala saknar lem bat ubriu bat ya ubriu bat temen jungi banda yo penjak no ya met jung ka pop kenang bangi no long merau syuk ka pop bat dei ha jing pen baptis la sap lem ya Jesus Christ hangi dei ha jing pen baptis bala saknar ya tu ubriu bat temen bala penjak no ikani ka pop ya met jung ka pop kadan ka met jung ka pop la penjak no wat juong ba om dan kam ya ko lada piong gumta bam dan kam ya ko pi bam jing khawai turai dawai pim dan kam ya kawan pim dan kam yu kupu hatu pim dan kam iki hatu la se ban a jing khawai turai chiong ba sim ni jing khawai turai bam hakal pihak bam ya tu kupu pihak di katu kawan uktu kupu umpen ya pi katu kawan kampen ya pi nrai haba pile kata men sim ba khu wan men sim ba khu wan haba pile pipen ko ban bam itu kupu bat unam arka deka hukum jauh Jesus Christ kum tahu mensim baku uwan halor ki uwan haka mensim baku namar ba balai pipen ko ngu kadan ka bor orang bakam dan ka bor kadan ka bor jauh mensim baku ka snam jauh Jesus Christ kawan ban sat khut latap no ifi pidapen ko ngu mar ka jinget klam ka jingle kalong ka bayam ka habdan ka habala nget kan pau bat ka jing pen ko ngu lada pila kha pat sisa le pila kala ka bamut sya pila nget ba sisa klempat pinum pen slam ban num pen ko ngu ya ka tin jong trai ban let ban huk ban ko ngu ban let no ya kata ka jing ko ngu ban let ban tap no yu tu beri teman ban let ka jing yap jong Jesus Christ kata ban let ka jing pen baptis tambang ong pi wat let kelumar lada pim pat sno tu bahai ka jing kala ka mut syuk ni i naka city ki Galatia Paul puran bahai kani pinlet naka city ki Galatia ka nong ka balai ka khot ka arpun yo pet ko ngomno nadu arpusan pet ka kren sapang ka jinget ba ka jing pen baptis pet wong henry menta balawan kata ka jinget ngim long syu apo kanong hikai ngim long syu kanong hukum wong namar pi baro pi long ki khun daka jinget hau Kristus Yesus pil along ki khun daka jingat hau Jesus Christ kadan syam ka jingat chwa nang ta ukam penkot ang ta wang namar pi baro pilong ki khun ublai namar kat ki bana pi ya ki bala pen baptis hau Christ pai hatu upol i sitang kham ong wang namar kat ki bana pi ya ki bala pen baptis hau Christ pila kup kan yu Christ haka jing pen baptis ngong pi kup yu Christ wat ong ba pim yu lakup Yukris amla dan jiu lemni Greek amla dan umrah lemni ladut amdan ban senrang berkentai namar pi barok pi long away ha Christ Jesu pi habala pen baptis pi pilong away ha Jesus Christ kumno pilong away habam patle kani tela da pilong ki jong Jesus Christ kum ta pilong ki sembai Abraham ki nong yok patangkan kat bum ka jingkular wong pi dan kamban kapat dan kamban kapat nak bat no mensim bakut pinalet syaki city ki Hebrew kran kumju hi pen kong kum ni city ki Hebrew nang banri kong nabakum ta da ka ba i no ban kran syapang ki jing hikai ki baning kong syapang Chris ka jing hikai ka baning kong ong lada pimyo ikani ka jing hikai ka baning kong mentoi pi ban hikai Bible study mentoi ngala i kinum pimpat yo te ka jing ka arsin pimpat kapat skima blek kumnon hikai Bible study bon ki brio kim check bai ka jing penem jong ki brio
Bat kishu hikai Bible study direct tangkat no gitu beri gila jana dan jing seiso nomor 4 kate hikai yo beri bayap ulak se ai bam yo kulung bayap ulak se ban im hene hak penting kena ba am im pi mangi ki beri ngilak ban tip te kulung im na uyap hakado ngom pilak ban tip manu ro la ban tip kumno tip bau ring men sim bau yam bau tangan handai ngasosi benong bamenta babun kinong hikai kinong yalam kim tip hiru ba uni ubri ku ba hikai umpat yo hiru tangai ka jingka arsin umpat im huru ki hikai si hikai uju ubri u bampat yo ka jing penim na kata kata sakut si sakut haju kata kata kum kinong hikai ki ba hikai ya ka ketinjong belai pidai bandan ya ka jing sotu pindai syong ba ki beri pila sotu bat si singi arsin pinya syong pinya keren pila sotu uni ubri la imna ula kapatna umpat kapat dehang tapi sotu ban yalam syai u syaka jing kapat amban syu pesabet jing jing hikai ki balong high level jing hikai ya ka basic umpat yo ni beri tak ada sakut kilet sotu saw kila dan san si pau kat san arpau snemru ha jing hikai rei amdan jing sesok namar ki hikai u beri wayap ki khampat hikai syai ka jing kapat pet citi je bru wong no wong nabakum ta daga ba i no ban kran syapang ki jing hikai gi baning kong syapang ukres yang inang ya cedu ka jing penjanai klambu pat ya ka nom rem ka jing kala ka bamut na ka jing lek ki bayap pet ka kata ka jing hikai ka nong rem ka baning kong ka jing kala ka bamut na ki jing lek bayap bat ka jing net syau blai pet citi je bru wong ni ka jing kala ka bamut ni ki bayap ka jing net ka baar syau blai kabat kabar ko ang ka jing hikai syapang ki jing baptis bat babuk ti ka jing mipat ki bayap ru ka jing bisar bam jukut pi habang yalap ya gospel ngi di ban lap ru ya ka jing kala ka bamut na ka jing lek ki bayap ya ka jing net Jesus Christ ya ka jing pen baptis ya ka jing bukti fi bukti tang ki pediang yu men sim ko da kren telien betmai bat ngi di ban hikai ru ya ka jing bisar ka bam jukut bahkan sadan ka dujok ding ban sabishar iwei pe iwei ni hapan hikai bahaya keti jong belain rayu siti sya beruang tung ini i no kita wang ladangi laksan pi au beriu balaksan dan kam ban hikai syu ya kaju skaju ya ki beriu ki balaksan pim dan kam be hikai skaju jing kala ka bamut jing penbaptis dan kam ban hikai no si iwei han rayu beriu pat ubam pat yo hi tang ka jing kapat kum no pin hikai gi ba yu pat yo ya basic foundation dan gibas ngotu bakla ki puli naka city ki nong room ngan pet ni pet nang ni namarkan ni video kala kampan syai city ki nong room pinda pet kala nong ba sipau ki ong au pol wong tang bala nget la biang te khamong te jing baptis tong ini puli naka city ki nong room pi na city ki nong room kala ni ga bal nong ba sipau at khat ka ba khat khandai mo ni puli to naka city ki nong room kala nong ba khandai wong kumno kilak banget mo lada kim pat yo snow yo tin sipau khat nhiều cái này wong ba sitish kinong room so bhama bema khampan slam ta khandet wong kumni wong namar dakat donut bun ki basyem ya kani ka ketin pai wong namar dakat donut kan ubri unet ya ka banyo ya ka hak bat dakat sentur kan upla sena ya ka banyo jing penim mo bun ki bri ki ong pet upol kampong ye syapang kani ka jing pen baptis wong bet tang ban sunget la biang hanai pin so tu baka sitish kinong room upol utho sha ki bala dap nget ki degi banget ki la dap pla ki la dap nget no ki la dap nget ya kata ki la dap mat ya ka jing pen baptis ki so tu tu umnan kamban batai susu kani hanai hang ni upol ukuran ba da ka pla ba Jesus Christ long utrai no wong kumno hendai wong kumno ba lada men pla sena da kala sintur bau Jesus long utrai bat men nget da la ka donut bau blai la pen mi pat ya u nak bayap an pen em yeme nama da ka donut ken ubri nget ya ka banyo ya ka hak bat ya ka sintur ken pla sena ya ka banyo ya ka jing pen em pi upol
Hakan ni ke instance pet ulah dap tok syakan ni ka degal nong ka ba shipau jangan nong room hari pihak polis sequence pimla ban polis sitang siliang tang nong ba shipau menen nong ban riu babatai gi jing pen baptis hal nong ba shipau unang hikai susu igi senran konteks kadan kam ulah hikai kita gi senran ki bala adap lek te tu jing pen baptis ki bala adap lek ki adap nget ki adap kala ka bamut hari hakan ni ka jingat ka bahang ni ka konteks kalong ba hakari nong room ba pin pla ba Jesus Christ long trayam pin syak penyap bat miswa namar kadan hakata ka nong room kadan ka baki khat ka kan ka jing mani blai ya kitu ginong sensyar kan jing mani blai ginong sensyar ki penlong blai miswa ki sensyar wat hapo pin pulih ki kam ki apostol kal nong bakat ar ki penlong blai ya herat ang to bau ku lakren ang to ki ang ki yo snow ya kasur jong blai pin pulih ki penlong blai ki dan kata ka imperial cult bagi kat pina let fi lak ban browse na Google kadan ka imperial cult na ke bagi penlong blai ya kini ginong hi nong sensyar room bahaka ri room lara pi ong Jesus Christ ulong try pila ban yap ru nawar balai pim penlong try o Caesar pi penlong try o Jesus Christ teki banget akan gi syak penyap bat tau Paul wong ki wong lara pinget tapi plan do ka sintur bau Jesus Christ ulong try pi di ban plan wat la pi penyap ru penyok ya ka jing penim ni ka dei ka ba ka jing penim kadan kajing sedang jo kajing penim kajing san kajing penim bat kajing penim kata ban sapen kelam no ya ki met jongi ngampat ya keren fi kata ngadang keren tang ya kajing ka arsin ni haban sutu ya konteks sendai pintet baro ana ki kam ki apostol barok khat ka bas sedang jo ka yu pini ibet om judan ra ba ubanget om pen baptis ubalanget pipet wat gitu ki balayok pedang yu mensim bakut kam ki apostol kal nong ba shipau pinpet wat gitu ki bala pen la kapat do mensim mo ki let biang sekaj jing pen baptis tong ini pet na ki kam ki apostol kal nong ba shipau sau pusau wong kat bau Petrus sedang keren ikini ki ketien mensim bakut ulah ha kita barok ki balayok sngow ya kata ka ketien ki bana ka jingot share ki balanget Pet, ki banyak share ki belanget kat ki belayawan lambat Petrus ki las ngau kendit namar haki gentle ru la tekno ya ka jing ai sim bakut namar ki ya yo ngau baki akren da ki tlit bat ki pen kraw yo blai sa baki ni ki jiu ki ngau thu kumno bagi ni ki gentle ki yo pedang sim bakut hadin baki langet ki yo ngau baki akren da ki tlit ga batemai kata ka de ka dak handai hatu Petrus wong la abiang cabas la abiang pi la yo pen baptis do mensim bakut la keren di telit cabas men kamsyu ban pen baptis hatu ngi pet kat ka ba sau punyo wong kumno wong don mano balak ban adong ya ka kat ban am pen baptis yakini ki balayo pediang yau mensim bakut kumju kumni pet hang ni syai kila adap yo pediang yo mensim bakut kila keren telit bertemai hadai Petrus wong dan mano bo balak ban adong ya ka kat ba am pen baptis yakini ki balayo pediang yo mensim bakut kumju kumni kat ka ba sau pupra ti ulah hukum pet wong ti la hukum ba an pen baptis ki haka kerteng o Jesus Christ anda kumta kila ya kerpat yu ban sak sakandiat singi wat yakini ki balak nget wat yakini ki balak nget ya ka ketien jong ulai kila pediang bat kila yo pediang sendan ya ka jing pen baptis sumen sim bakut ya ka ba keren digi bagi telit wat yakini la hukum iki ban pen baptis haka kerteng jong Jesus Christ nangta lale iki kumta la pen baptis tapi i kalong sequence pinapet yau tu yunak dan kiba ong hang ni kiong ki keli yang kiong yau Jesus Christ la pen baptis kanu hakawa Jordan ki mot banong mo tipi balai pen baptis hakawa Jordan pi gini ki gentle ki ba priang hang ni kelam pen baptis hakawa Jordan tang balai tu haka yau yunak lenong ba pra jong ki kam ki apostol la pen baptis hakari klau Gaza ga Gaza ka dikari siap ka bom dan dan tang kitiki oasis no apa kari siap kidaya let khnang utu Philip ulapan baptis ya utu Yunak am hawa Jordan re hakari Gaza bat kidaya yet ya kidala hiar syadu ka yu ban pen baptis kidaya hiar syadu syaptrai ban dan pen baptis yu hadin bau langet ulas ngotu
nak kata kadau wajuang bakam dan kam bapim puli bahai ka Bible dan kam balai ngakran kan yang mendai ban penram yanu Henry bakin yo lat lut pen to lai pusau ka kalnong ka ba pra lai pusau jong kaniki kam ki apostol tiu tau yunak ulai thu au Philip loong ngakerpat yami syapang jong no unong ya thu lupa ukuran ya kani syapang ladihi ne syapang waipat anda kum tau Philip ulaang la kasintur bat nakaba sedang nakani ka jingtho ulai lap ya ujisu pan ya ujisu tekat bakinang ya let kata kalenti kila ya poi hakawai ka pan kila ya poi hakawai ka tiu tau yunak ulaang hakami ka kai baan penpep yang aban penbaptis yang haka pan tiu Philip ulaang lada menget nak doknut baro mela ulai thu ba ulang nganget ba uji sukres ulang khun jong blai pet ulang net ba ulang khun jong blai dep nang taru te ulah hukum ban pensange ya ka kali bat kila let hiar baro arngot syakata ko kida ya hiar kida pensange ya ka kali kida hiar syakata ko ba Philip ba utau yunok de ba ulah penbaptis ya hang ni kan la pen i ka penbaptis dia ba kila yawan kiu no nakata ka kila yawan kiu na ko pen ndai ka wa Jordan ni si utra la ra no Philip ba yunok simla isu pun sin pila wan pet ka badan kam ya kan ga jingka na ka bat no sim balai Jesus Kristus suang bai kana sim wong lamda kapat ya fina ka bat no sim ong fi song thu ni ba pi lech ka jong penbaptis ka wan ga snam jong Jesus Kristus ban sat khu i pop jong fi namar bakadai ba fi lech ga jingyap syaga jingtap syaga jingmi pat jong wat juang bakam long ba don kamara kwa la piwan wan ngan yo ban hikai bahai pi kupim sha susu wan nginda ya shong nginda ya study da kan ka tinjong blai ngana ai pi kan ka ya ka jing hikai na tinjong blai baru Petrus tu nak shiti Petrus kalong ba lai arpuai wang baka jing penbaptis ka penem yang i menta pen ngan puli lai arpuai Petrus wang kumno kaba haka jing pensisha jongka kata ka jing penbaptis ka penem yang i menta ru kababu no ya ka jing tnget ka do handai ka jingwat ka jing tetlam ka bahasa ublai syai Petrus ong bakata ka jing penbaptis ka penem yang i menta baka sat ya ka mat jungi haba pilet penbaptis mendai baka sat ya ka mat jungi ka sat ya ka jing tetlam ya ka conscience kale ya kata ka circumcision of the heart lani ka jing out share macam kadang ka jing out share ka kran siapa ka jing penkut bat kade kawan ka jing out share ka bakenja mesim ka jing penbaptis uang kumno puli hi kan ni kat puli mendai bangin sunum puli kata ka ba pensisa ningkong Petrus lai arpuai ka ba ka jing pensisa kata ka jing penbaptis ka penem yang mentaru ka babu no ya ka jing tnget ka do andrai ka jingwat ka jing tetlam ka babasu belai ka jing penbaptis bon ki berium dalam mi na ka bengal bon ki videos ni marsen mi kyo ni ngasai kadar ni ngasolat lut ni balai namar habala penbaptis ki wan sim bakut kawan ka snam ju ka sat khut ya kan ka jing tetlam kasat kut ya ka jing tetlam bat dah yang tahu beri mau Petrus uang baka jing penbaptis si ka penem yang menta how Jesus Christ pi kop yu Christ tu pol wong kat ki bala penbaptis pi kop yu Christ Jesus Christ ru habala pon yu do men sim bakut had hakapor baudap lai post nam Schwabun le ministry la penbaptis yu wong syak yangi gospel Matius nang balai tu bakat san wong syak yangi bakadai yangi ban pendap ya ka hak jang oblai pilap ya Jesus Kristus bau lek ministry sywa ka jing penbaptis ula dan hadu arpau kendai snam kampat ya tu Jesus Kristus bau ban kiai ba pangun let duai arp kendai snam wat la Jesus Kristus dan pop namar sim lakhan ka do hanrei lakhai unu men sim bakut hanrei balai ulet penbaptis marka dei ka hak jang oblai wang ban le wat Jesus Kristus pen kok ngo ikan ni ulang ka example teka ayu ini ban pen kok ngo ya ki ga bau Jesus Kristus ulah ban le ulet sika jang jing penbaptis bat ndami nak tu laya thu ba ka pli ka hima ki benang nakata ka Jesus Kristus wang pim num yo rong sika hima jong blai lam da kapat ifina ko ombon sim bau Jesus Kristus laya thu ngaga gospel na Matius ba ka hima ki benang kala pli laya thu ba ki hima lai kat san fin da puli tong inda ya puli nak wa bangin da ya puli ka ni lai kat lai kat anda kum tahu Jesus lawan hau Galilea syawak Jordan hayu anis baan yo penbaptis yu ban haku ban hanre Yohanes lakhang yu daong ngadan kam baan penbaptis yang ada me timewan penban yang
Ula tip tu Yohanes pun baptis kumno ni bala pun do mensim bakut ni badai kun jong belai kumno pun baptis. Jesus Kristus wong kham dan kamte Yohanes dan kamte rai wong kumno Jisu la ya thu ba long hau to sya menta na wakum ni ken kalong ka badai ni ban pendep ya hok jong belai barok pai ka jing pen baptis ka dai ka ban pendep ru ka hok jong belai pimla ban kop ya ka hok jong belai la dam pendep ya ka jing pen baptis Jesus Kristus wong ta andang tau la sya pi ban pen baptis kadai ban kup ru ya Jesus Kristus kadai ban pendap yang hok jong belai bat pai kaya tu kumno khat bakhan riu Jesus te ndala pen baptis u lakino kumni na ko pai kumni lakino ko hakmi ru lapli ki benang bat ya baula yu i ya mensiu belai bau dah hiar kum ka paru pet hakmi ru lapli ki benang takada Jesus Kristus umlak pen rong syaka hima belai na si hima ki benang lam dak kapat fina ko banu mensim nak katakadau ka pli ka hima ki benang bun ki bala kala ka bamut syaba nget syak ong biang kani bandala pen baptis ki mi pat ko buri utama kadan syaka jing pli ki hima ki benang kadan syaka jing pelat lut kadan sisa kum baka ketin jong belai ka ong kadan ka jing pelat lut ki besya badan pat ki ba la kapat yaki kila dap le ya ka jing kala ka bamut ki pen slam ya kani kipen Islam ya kan orang fikim san ka jinglong mesim ki sakut ki sawan si ong balai ngalong silong kum ta balai nga sakut namar pim tle te ka ketin jong belai pim pendap te ketin jong belai pi kamle kat kai ka bau belai la hukum pi ba pindale ya ka ka bala yu pini isya ka ya ka bor jong belai te brun dan ki bakal lipat balai gitu ki ba pen baptis kilat biang syakapop ngani thu ifi para bangat ya uklung badang kha o barang syukha mataula sei nak kapok jong ka kami hatu pilong se ban sui umarwai kadau kalong ba bun ki bala kha arsin nak ban umen sim ki snow klan ki snow le start kim wan ka jing kai ka badai kim yo ya ka jing pesan ka dot kumbo Petrus wong ka dai ban pesan ka dot ka batai men sim ki sukwa ban let bam ba ya ka do shan lani ka do sieng no janang bat yap no poi biang syakapop mlong ban le ong tala dala kapat e pi bidang long i khlong dan kaman pesa pat ka ketinjong belai ba pin yo san ha ka jing penim pai pin yo san da ka ketinjong belai ka jing penim kadan ka jing kam ban san kadan kam ban long ki senran jong Jesus Kristus ki basan te wat let bu ikini ki jing kelibit kum ni ma badan ki bakali ki bong ba u tu badan ha ka ding phna nong tu badan ha ka ding phna khamlet pen baptis pi se bakadai kan nom kadai ka rukom ha ka gospel em ka tu ka long balai namar ba ngai thu pi utu unong kam ha ka ding phna Calvary u Jesus Kristus umpat yap tu u Jesus Kristus ukran ya ka jing pen baptis ka ba hadin ka jing yap jong hadin ka jing mi pat jong ka jing pen baptis ka dai ka jing lech ka jing yap jing tap jing mi pat utu badan ha ka ding phna balai namar ba ya umpat let tu Jesus Kristus ka jing yap hadu ka tu kapor kadang apply pi wat kini ki jutang jong ka barim ru kim pat yo ban pen baptis Jesus Kristus kila im tan mar kile kat kum ka jing snotu ketin jong belai nrai mentala ai te ka ni ketin ai te ka hukum u Jesus Kristus ban le utu unang kapsni ka ding pna Calvary tip i ai te undalet show Jesus Kristus la shay belai umpat yo sngo te ka taru harai yang ya pi kan gi balai sngo yang ne ketin jong belai hatu pi dang trek ban satla banumpun ko ngu yang ayah pi kan gibala tip ke belak dan la syai nang ni pidang kuak banum pen kok ngo tapi i ka jing pen baptis ka dai halor ka jingat jong pi omlak ban pen bor ta dang ngim ju pen baptis ya ki bampat ngat ya ki bampat kala ka bomot pen kala ka bomot mot ki bala pai sisa nak pop ndai ba su ong ala kala ka bomot mereka jing empat dan uso pet we honest nang pen baptis ya ki tu ki parisi pinapet habaki wan syaka jing pen baptis uang kumno yo anis nang pen baptis uang api gi khun gi psiu gi psen mano bala hikai fi ban kenria no anak ni ka perthai mamang karyang no ni nak perthai ka bamutlap mano bahikai fi tu pen pau yo so jeng ka jingkala ka bamut tu sai yo so jeng ka jingkala ka bamut swa ba pin pen baptis fi di ban dan so bala kapat fi ba pila kala ka bamut pila nget si sah Jesus Kristus fi di ban dan yo tanang ta salet ban pen baptis wat ang bangan sulet bet tang bala syong shit tang bala ayu pide bandan ka jinget ka baskem bahwa Jesus Kristus lama gi pop janga bahwa Jesus Kristus ulah ada pelat lut ina kadang-kadang ka assurance nang ta lech ka jing pen baptis hang ta pi kop yo Kristus pi kop ya ka hak jong belai pi ban pesat no ka to ka conscience dan kam bahaya kata
wat chulet kerki klem da sngo tu bat kan dan ka jing sai so bat haba ki briu kila le kata kadan ka jing sai so ngai kadan ka jing sai so ka kan jaman sim ba kadan ka kila shisha ban long kita ki senran tengah kuran ni ki leader shisha wat ju sngo tu iki lang berat jong fi Jesus uang uri ban tep ya ka jing long jong ki lang berat hatu ni ula yo jing penim hatu ni ula long ban pen baptis hatu ni ula long ban hikai kita rehang ta pin sai bering ta ka jelam me kala ajung ikan umlong 75% ki basukam bagi di Kristen am dan i sa ong ki beri Kristen ka nam setan ka kam bat ka jelam me kala ini kan i sisa kita ki beri ki bala yo mat sisa yo Jesus Christ ki bala yo mat sisa kata ka jing pen im ni ka jing ka sing ge bada im kat kom ka tin jong blai kan ka jing pen ki ka revival bat kan ka jing im bat min lat ban long marau na ki wei ke jat menriu lada ni iet yo belai ki wei ki bawan sekani ke jelar kin yo ka jingkla ka bomot kin yo pediang yo Jesus Christ nong peniem kini i si sai ka sakhi ngin long sya kata ka jing sai ka pertang ngin long ka jim ngin long ka jing sai si sang ngin long si sya ka ban pen i sya bau Jesus Christ re kalenti ka jing ba ka jing si sya bangin dan si sya kata ka jing ka badan bor ngin lat na ka jing isi beri ngin lat na ka jing bam ma ngin lat na kita ki pop ki basir kai bat haga bakat do ngin sa ngin sa hikai pat ya kata ka jinia ya ka dinti jong jing penem kan ga dei tangka jing stangka basic taka da la da pio kan ni pila yo la da pimes ya kan ni mentol ban hikai giwe namun taka buram jong try yaro yo try ku blai sibon ngai ba shan swear na kan ni ka YouTube ban kan ni Facebook